jing pulih na kasithi banengkong jong Paulus bakhoi sagi Kristan Korint kala nong ba ar kat khot shipo hadu bakhan riu umensim yo i leng bai ki baro wat ya ki bari jong ublai nama mano batip ya kajing perkhat jong ubriu lai chang ka mensim jong tau briu hi kabadon hapo jong u hakaju urkom omdan batip ya kajing perkhat jong ublai lai chang mensim jong ublai tengem syam lai opriang ya mensim jong perthai henry yang mensim malong na ublai nang ba Nyindup sengau thu ki jing ai bala the sei hangi do play ban ngila keren sepang kane om da ki kitien bala hikai da jing start briu henry da ki kitien bala hikai do men sim da ka babatai ki jing shisha baken jamen sim hagi tu ki badon ya men sim briu baken jado pediang ki jing ai jung men sim ublai namar hau kilong ka babiet bat la bansu thu ki namar ba ya Kila syampang hakor kom makan jaman sim. Ubrio makan jaman sim ubishar ki baro. Rima uhi. Syak bishar hano. Nabau ubala tip jingmut jung trai kang. Bandup ai but ya u. Henry ngite ngidon ya jingmut ukres. Kektien jung trai. Kasam mashispa sapusan. Try long bahog habaro kijing le jong try long bas bon mat badap na kijing ngolem bas suki ban bitar bakar hai kijing isnai kano try long bahai baro bas ngolem ya kijing thau jong baro try long bahog habaro kijing le jong baro jin thau jong mekin ai ngo yami ko try bat baro kirunget jong mekin kar khu yami kinie tho shapang ka burom kijing sen shar jong mi makin pen banai ki ka makra bor jong mi Try long bahok habaro ki jingle jong bayan penditoi ka bor jong me ki khon ban riu bani ka buram ba phalang jong jiksen shar jong me ka hima jong me kalong ka hima bom jukut bat ka jiksen shar jong me ka ne pateng la pateng utrai long bahok habaro ki jingle jong utrai long bahok ha ki kitien jong baro baru ba khoi ki kam jong baro utrai krisyane baro ki bakalon padu khali baro ki basha tendem Utrai long bahok habaro kijing le jong Kajing pulih na gospel bakoi kat ko Lukas. Kale nong ka basaw gad khot lai huway haru walay pinyo. Jisu lalay hiyar siya Kapernaum kanong ba ha Galilea. Teulay hikay kipay ba ha singin sabat bat kilalay ngo ikarukom hikay jong namar ka ketien jong kaladon ya kabor te ha kasinikok ladon way briwa ladon yo mensim jong suj bam khoj bat ula karkat na kasur bajam hamik kwa ayu bat ngi ko Jisu na Nazareth melawan ban penjat ini itip medayu melong bako jong blay eu Jisu la dumok teng eu suj uang sengap jar bat tumi no na madah bau suj Ula lempat eu tau beriu kemat jengki ula mi no na klem pen men sau baro kila sengop hala bat kila ya ong pramaki kekte na yu kabakat kani naba da kabor bat ka ikhtiar hukum ki men sim bom khoj bat kimi no ti kanam jeng kala priang keleng saudong kata-kata ke gospel jong utrai